Ki pulit ka East Khasi Hills District, ha ka 23 tarik u Lber 2023, ki la kem ïa uwei u rangthei lane u transgender, ïa uba la suba jur ba u la don kti ban dung tari ïa u Sekharia Songthiang ha ka janmiet 18 tarik u Lber 2023, hajan ka Pegasus Hotel ha Khyndailad. Kum ban shu kdew ba u Sekharia Songthiang na ka shnong Mawtari, Myrdon, Umsning, u la shah dung 18 tarik u Lber, ong ka kyrwoh na ki bor pulit ka East Khasi Hills District, ha ka 24 tarik u Lber 2023. Kum ban shu kdew ba u Sekharia u la ïathuh ha u IO jong kane ka mukotduma ba u la shah dung ha kawei ka kynthei hajan Hotel Pegasus, bad kam ba u lah ban ithuh ïa katei ka kynthei. U Sekharia ïa mynta u don hapdeng ka jingsumar ha NEIGRIHMS, bad ïa ka ejahar la ujor da ka hynmen jong u, ka Kong P Songthiang, ha Sadar Police Station. Ki bor pulit ki la ong ba naduh ka step ka 9 tarik u Lber 2023, u Sekharia um shym la ai ka jubab kaba beit bad shai ha kano ka rukom ka jia, ka por, bad kumjuh shaphang kiba don kti. Hapdeng ka jingtohkit la lap ba u Sekharia u la kiew jubor ha kawei ka kali shimet ha Khyndailad hajan ka Hotel Pegasus ha ka 18 tarik u Lber, kumba ha ka por 9:45 janmiet, bad pan jingïarap na ki saw ngut kiba shong ha katei ka kali ba la ïoh wad ïa ka skuti kaba u la kam ba la jia accident ha Mawprem. Haba la poi ha Mawprem, u Sekharia u la ïathuh ha ki ba u la shah dung tari bad kyrpad ïa ki ban leit buh sha Mawshbuit. Ki la poi ha Mawshbuit ha ka por 12:30 mynstep jong ka 19 tarik u Lber, bad kitei kiba la wan buh ki la aiti ïa u ha arngut kiba ha ïing. Ha ka por 4 baje mynstep, kawei na kiba ha ïing jong u ki la phone ïa ka ambulance bad la wan kit noh ïa u Sekharia sha Civil Hospital Shillong ha ka por 5:30 eiei da arngut kiba ha ïing, la ong shuh shuh ka kyrwoh khubor na ki pulit.